Ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah na shnong shnong jong Rongchari. Namar mynta la kumba shi bnai ei ka MPDCL kam pat bajli satia ïa u transformer uba la duh ha katei ka shnong. Halor kane ka bynta na ka liang ka HYC Nongjri lyngba u secretary jong ka Bah Arthur Thongni ka la pynpaw ka jingjakhlia kaba jur namar katei ka jingbym don u transformer ka ktah haduh katta katta ïa ki samla pule khamtam ïa kito kiba pynkhreh ïa ki exam bad ruh ïa kito kiba leh ïa ki online class jong ki. Kumta ki la kyrpad ïa ka office jong ka MPDCL jong ka Mawsynram Division ba kan leh ei ei noh kham kloi khnang ba ki paidbah kin ym mad slem ïa katei ka jingeh. Kane ka transformer ka la duh naduh 14 tarik Jylliew 2021. Te na ka liang jong ka Nongjri Unit HYC ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingduh noh jong kane ka transformer. Te ngi da kyrpad jur ïa ka office jong ka MePDCL Mawsynram Division ba ka dei ba wan bujli noh da kaba thymmai, wan ai noh da kaba thymmai. Namar da ka jingduh jong kane ka transformer kan long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nongshong shnong bad khamtam eh ïa ki samla pule kiba pule mynta lyngba ka online. Te kajuh ka por nga sngewbha ban jur mynta kato ka light BPL kaba la naduh u snem 2009 khlem wan ai connection haduh mynta. Te ngi kyrpad ïa ka office MePDCL ba ka dei wan ai connection ïa kato khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki duk suk hangne hapoh shnong Nongjri. Te ngi da ban jur ïa ka office jong ka MePDCL ba ka dei ban ai noh kham kloi ïa kane ka transformer kaba la duh hangne hapoh Nongjri.